U Jude Menard Khyrim, u khynnah uba dang hapoh 2 snem ka rta, u la pynkheiñ record mynta ka sngi ha kaba ïadei bad ka India Book of Records 2025, ha kaba une u khynnah u la dei u khynnah uba rit duh uba lah ban jubab ïa shibun tylli ki question lane ki jingkylli ha kaba ïadei bad ka solar system bad ka space. Te une u khynnah la kha ha ka 26 tarik u bnai March 2022, bad une u Jude Menard Khyrim u la lah ban jubab ïa ki jingkylli haduh 76 tylli ki jingkylli jong ka solar system bad ka space tang hapoh 14 minit 43 second. Bad dei halor kane ba une u khynnah u la lah ban break record na ka bynta katei ka Indian Book of Records 2025.